akan mas berkut intuai nakapanta sing tajang kemen sim jong sim timeri lengdok kensi Banisha Balbara Agustin Mebasisha bat Ibasisha Mary bat nakapanta sing temu banyak kam kicam ke pepiang Penonton sing kajong I eten rongrin. Barang tak mi kepajungi balak kelatno. Surai stamas bukut nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru Hak ketenguk pa pada kon pada mensem bakoi amen kajing happy bad kajing suk nau bleu pa bad nau try Jesus Christ kendon rengkat bad pi baro rengkat bad hero hak kena kelemat habang yeng hakmat keduan kedupat kajung blei ban sebentar hak kena kajing terwa kenya kajing kadak kajing IT kajing yangi bad kadak kajing kajing yangi kam tame ukwa ban pau yang abade pi kajing don rengkat kajing haman la kasngi hamal klemat jong kajing kajing der mata kadau ko hanmen ko para kade hok yang abade pi bangin pediang yalade bangi long kenung pop kun kum sorong auria ngilapet noblei na kajing na kajing isne kajing Teha kena kelemat habang iwan banterwai kena kamas kebukut token ngin ong halade marwe menta kelemat kopa ngalale po persyai me ngam dewa syu bamen kot kun yanga ngi pen map nak benta ki pop kisang gejungi bat ngi sim benta ke nya kena gejung duai jong kebalang ban pan map nak ki pop adu try sa ki pop jongi baro ngapla How blay badan bor baro badepi kohanmen kopara bangalale pop sibun dagijing perkat dagijin dagikam dagijing leklet dagijing le palat junga dagijing le palat junga dagijing le palat bakrawe junga namar kata akarpad kamaria bakut kabaya isa kathe sati ya gangal barkirukut badepi kohanmen kopara banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bekipop jungi unyalam yangi sha kajing bom cukut amen try ken rat ko blay isne yangi try ken rat ko blay isne yangi Kristo rap kono
jongi penem yangi Rai kan rat ko blai isne yangi Rai kan rat ko blai isne yangi Kristo ma ko Kristo ram ko no penem jongi penem yangi Tongin ya duai Nginang ya duai na kebenta gejitmu kebangi labu Hapas dang jong kanai kamas kebekoj Bat kumjuro ngi duai na kebenta Kaying kasam jong i Gilbert Carbani bat Balaris Imle Ki ai kejing yero kejing snungu yoblei na kebenta Kajing kajing kerku kebal kilayo ha po kaying kasam kejung ki Kam tame bablei try kan rat ula kerku ya kaying kasam jong i Gilbert bat Balaris Imle lengba kejung ai jung i ya ikunlung ha po kaying kasam Tengin ang duwai kay nagbanta kay yung kasam kajungki baut rai kan rat unang peit nak kme unang pandap unang panbiang unang ri unang sumari kay yung kasam kerpang ya kabalari kakmi bat kumjuru nagbanta kajungkot kajungkia jong ikanlong ai ban he anang san ha kajung ri kajung sumar jong kikimi kikpa to ai bakikam badon buram jong kajung rublei bakhoj Kin penlong ya kita nut jong kirungai jong me kotrai. Bakin la ban priang ya gajing maya pasca da kamansim babidor. Bat kin penpena ya ke kubor jong gajing penem jong me. Dau trai jong yu jisu kresu kun jong me. Ubi imbat basan sharing kat bad me. Ha gajing yalong kawai jong amen sim bakut. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih nak ke kita bu saya nong itu lupa. Buangnya ulaya lambiang yang saya kajing kang jong ke temple. But kami ke kalau kursoy nak krum ke tengkong jong ke temple. Siapang mingi namar ke temple kalapai siamingi. But ke kalau tu arsut nak krum ke bahasa kamon. Jong katengkong katempel siapang shti na kaduan te ulara yang syabar lengba ka kerdop basyate bat ulayalam yang saudong ha kabenta ka basyabar syeduk ka kerdop ka bakam syabar ka bapai syamingi bat ka kalatut ha kaliang ka basyakamon da ka balik siapang mingi bat uding ding tau hakakti jong uta ubreu ulatau si hajar pro bat nang ta ulayalam yang pan klan ya ke kalakot tang kat ha rendang kejat nang ta ulatau sa si hajar pro bat ulayalam yang ban klan ya ke bat ke kalakiu hadu kusiu ulatau biang sa si hajar pro ke kalapoy haduk sengkai ulah tau syuk sashi hajar pro bat kala long kawa kabangam lasu ban klan namar ba kalakiu kalajiliu kat banlong banjingi kawa kaba lasu ban syuklan ba ula ong hanga kokun ubriu pilayo iya kani nang ta ulaya lambiang yang asya rutwa kat ba ngadang let pai ngalayo ba don shibun ba kiding habaro arliang karut wa te ula ong hanga kani kawa katut sya katai mingi bat nangta arsut sya ka arba bat haba katut sya ka kabalhan jong kaduriau kata ka kan kelakui ba kat syaba kawa katut manla ujin tau baim ulaboy
haka im bat kin don shibun ba ki do kha na ba kani ko katu shita ba ki kaduriau kin kelak khui man kum ta baro kin im kat shaba kawa katu bat haki rutwa ha baro arliang jong kawa ki jat ding bun rukam kin mi ban penbiang jingbam kisla jong ki kin telor lemni kim pep ban sei ki so henre kin sei ki so thanmai man la ubnai namarba la ai yaki dakawa kabatu na ka jaka kentang ki so jong ki kin long jingbam bat kisla jong ki kin long dawai kaktin jong utrai Niso yauli. Batu ai biang hangar ya kecing kemen kecing ya rap jong me ya royu trai u Kristus yang John ban ngap ka gospel John Utrai dan rengkat bat pi Kajing pula na gospel bakot kat kum u Yohanes
Kabram hame kotfai Ladon kajing kwai niam ki ju baru Jisu lalait kiu sha Jerusalem Teladon ha Jerusalem hajan kapalor langbrod kawai kapung ya kabalakot Betshatha hakaktin Hebrew kabadan santali kiten tenkong hakine kitengkong latia bunba kibapang kibamala kibadko bad kibayap silyang Ladon hangta wayu breu bapang lalai papras nem haba Jisu layo i yau badula tip bautia hangta la slamba ulaong hau pikwa bankoj utaw bapang ula jubab korang ba ngam dan mano uban pengam yanga ha kapung haba lakit penke ya ko kadba ngadang persang hiar manga weipat ulapoi shwa Ujisu long hu yeng choj shim ra yagajentia ba to yaj markum ta hi ulapan koj yau tau breu badula ra yala gajentia bad ula yaj te hakata gasngi kalalong gasabat kumta kiju kilaong hau tau breu ubasha penkoj menta kade kasabat bad kamlong kababit yapi bapendra yaka hala gajentia hanrei la jubab yaki utaw bapan kod yenga ulaong hanga tora ya gajentia jungpi ba to yaj kila keliu we utaw breu ubaong hapi tora ya gajentia jungpi ba to yaj hanrei utaw breu ubala shapan kod shamitu badai manu namaru Jisu laja lengat naba ladon pajba belin ubayeng hangta hadin Jisu lalap yau haka temple badulong hu hakmi pilakoj wadle popshu ba kanam ngat ka ka bakam sneu happy utaw breu ulalej badulayutu hakiju badai Jisu bulapan ko yau kane daw kiju kelas dang ban pendik yau Jisu namar ulapan koj ha kasabat ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris kawai ka lain ka ba sho jingmut hanga habang pule ya ka gospel bat kane ka lain kade kane korang ba ngamdon mano bapen ngam yanga hakapung habalapen ki iya ko kadba ngadang persang ban hiar manga weipat ulapoi haswa kane ka lain bat habasdang kane ka lain kadai ka banga kwa ban ye pelujung mot bat pi ha kane ka step ngam don mano uban pen ngam yanga hakapung habalapen ki iya ko ko hanmen ko para yolesi pis ngolungo balai ngong bakan kalain kalong kaba shojingmut yang amarwei tip happy yolesi haba pipule yakana gospel pila banshim daki wei pat ki lain lene ki benta kum kamat puson hanrei yang apat ngasngo bakan kalain kadai ka bukong santam haka jing im jung amarwei bat haka jing im jung i wei pai wei kam tame haba ngi im ha kane kaperthei menta ka imlang kas alang ga jungi balai kane kalan ka shojingmut yanga namarba menta habangi pej ha ka jing im jungi bad habangi pej saudong keleng jungi ngim itu shu ya kiwei habang puson menemit kapan kan mau yanga kawei ka jingjia kadma ngarang trei ha kawei ka jela om dei hang ne ha meg halya jungi ngala yurung ha kawei ka ying nga kren ye khana yiki nga kli ki ke jingkli ha to pi tu na em ki prabru ki ba pi chong pisa hang ne hajan we na ki ba ying ubade ku pa jung ka ying ong ba ni tu nga kli ki pitu ka kerteng jung ki wong em ngami tu ka kerteng henrei ngai tu ya ka dur khmat pi na em ka e ka ba ki don kam ha ka jing em jung ki
PUNM ke ke ba pensutom yaki lane ke kano ke ba kidon kam ha ke jing im jung ki nane hapo ke ying ke sem ke jung ki uang ba ngam yo i namar ngam im rengkat bat ki ngam don rengkat ha ke ying ke sem jung ki komno ke fadar ngai i ya ke jing don kam ke jung ki komno ke ngai yo i ya ke jing ke jing jenjar ke jung ki kane ke ba une ubreu lane urong ba uang hanga kane ka dai tek ha ka jung em ka jung a ka jung pi ko han men ko para wala dang em ha ka im lang salang ngim itu ya ka kerteng jong ki para marjan jungi wala dang itu ya ka kerteng ka jung ki han re ngim syam la itu lan ngim syam la yo i ban snutu ya ka jung ka jung jinjar jong ki wei pat ngi im ha ka ne ka prathai ka bamanta ka bang yong ka selfishness ngim tang na kebantai alde ngim don jing perwa ngim don jing kuslai ngim don jing perkat ban ngim kwa hiru ban don kana ke jing sneu breu lane ke jing ti breu hangi ngi kwa tang na kebantai alde ngi don ngi sneu ba ngam don kam ban tip yaki ngam don kam ban yarab yaki ngam don kam ban sneu ban don kata ke jing sneu breu na kebantai jung kiwei kana ke bangi i ha ke jing em jung i wei pai wei menta ka por bat kane kane kelum lang habara keleng saudong kari khasi jungi bat ha ka prathai baro ka wei kane ka bangi i ha ka gospel bamenta ka sngi uneu breu lai pu prasnam ulayo mat ya kata ka jing pang ka jing stam ka jing jinjar ha ka jing em ka jungu la bun snam ka gospel ka ang ba uneu breu wa ha jan ka takapung ban hiar haba kapung ka khi don bai rap yu ki bahing jungu kim don rengkat badu ban yarab ban kersyan ya ban hiar hapo ketak haba udon kame ki parlok ki jungu klempep kumurung bala pang lepu prasna mudon ki parlok henre kita ki parlok jungu syai kim don rengkat badu haba udon kam yaki kim yo i ya kata ke jung don kam jungu ki paramarjan jungu rukum ju kim don hajan jungu kim sem layu iya kata ke jing don kam jong uneu para marjan jongki wat ki breu ki ba lej ha kata ke jaka banduai ki dei ki breu ki baru blei namar bakiru ki la lej ha kata ke jaka ban hiar haba kapung ka ki haba ko ka ki wat ki ne ki breu ki baru blei wat ki ne ki breu ki ba mane yo blei kim don kata ke jing yu i ya ke jing don kam jong une urang ba ubab don hapreng ke jing pang lai pu prasnam ko han men ko para dei mata kadang ong epi bamangi wei pai wei ngilong kum kine ki breu han rai mata ka sngi u jisu kadai ka sin ka benang kong bau lej ha kane ka jaka han rai ha bau lej ha kane ka jaka ngi i bau jisu ulayo i ya kane ka jing jenjar ulayo i ya kane ka jing sutom ulayo i ya kane ka jing don kam jong une breu Badai mata kerau ka penlong yo Jisu ban lej hajan jong une ubreu ban keli ya kene ke jing keli pikwa ban kwat ko han men ko para manga ma pi menta ka singi kham ta me ha kene ka porlen menta la sauta yo ngilayat kabalang kahikai yang abar pi ban le isnei kawai ka kamrat ba ka bangi dei ban le ha kene ka ayom len ka de kata ban le isnei hatong ila don em kene ka jing snutu ya ke jing don kam jong ki wei hatong ila yo i na em ya ke jing jenjar jong ki wei hatong ila don em kene ke jing snu lem bang don kam ban ya rap yaune ne ya katai le ne ya ki para marjan jungi ya ki para bro jungi ki badan kan ke jing ya rap hatong ila ong na em nadu ka donod ko jungi kumbau jisu ong haune ubriu pidon kam ke jing kot pidon kam ke jing ya rap ka junga hato ngila ong nem kine ki kenten hato ngila lenem daki kam gejungi ujisu hikai padu khot yang abade pi ko hanmen ko para menta kesngi kadai kesngi kebangi haban yeng na kane ke jeka kebangi shong kebangi ngi yeng mentangi haban kina ban le ya kane ke kam isnei keba kebalang kalabu kebau trai ula ai hangi ban le ha kane ke ayom len ko hanmen ko para ngiyos ngeu na ke jing pule ban kong na ke kitab jong prophet Ezekiel ka bat kumjuro ka gospel ngi ka kadai kadak jong ka jing i kadak ka jong jing isnei ka jong blai ngi habau jisu usha hasha ban ya habau la yab halor gading fana uto supai usim ya usum badudung ya krong jong mi ka
kasnam bat kum kami na ka krong jong Jisu ka kadai ka dak ka jing it ka jong blai kadai ka dak ka jing isne ka jong blai ka dak jong ka jing pen kot yang abade pi te yang abade pi la khot ban long kum ka ne ka haga jing pulai ka ban kong ka bang yosngau bat kum juru haga gospel bat kum juru kata ka ka bami na krong jong Jisu haga gospel ngi bau Jisu dalade ula long ka ban pen kot yaw ne ubreu uba pang lai pu prasnem den mata kadau ko han men ko para na khot nga wer pi we pai we manta ka step yo le se kam de ka sur ka junga han re ka de ka sur ka jung blai ka ba khot yang ni we pai we bangin long ka jong ka jing it ka jong ka jing isnei ka jong ka jing kot ka jing khia ka bapura na ka banta ki to ki breu ki badan kam ai ba kata ka ka batoy na krong jung Jisu kan tap telub yang abade pi knang ba mangama pi ngin la balong kata ka jong ka jing it ka jong ka jing isnei ka ka bonra ka jing kot ka jing khia ka bapura ha ki para marjan jungi ha ki bru ki bangito bar kum juru ha ki ba ngi it ngi thon ngin khabrep lagi jong ki khmat ngi duai ban ngi pan ka bor ka jung blai ha ka nei ka sngi and your Yao Jesus Christ, Janam la Janam, Amen. Ngin yang, ngin plai la ka jong ka jinget, nganget, lấy ba bên bờ, nang tao kan neng ka kintau. Bara Jesus Christ kun mawai chung utrai chungi ya bala pun mensim koi ya bala khana kamaria de sati, ya bala de pop Pontius Pilatus lasana payu, laya bala tabiu, laya sebayam, agasni kebalai lami pat kebayam, laki usabneng usam sekaman ublai kupa benan bor baro, nang cawan pat ban besar kebayam, nangai dah mensim bekoj, akabalang Katolik bekoj. Hagajung salok kerukoj, hagajung map ekipop, hagajung mipat kado, bar hagajung imrom chikut. Amen. Laispa Prapusau. Laispa Prapusau. Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapedang hona kemadu blei kupa badan bor baro to try pediang jing akti jung pi nag banta gajing yoro bat baram kerteng jungu kajing manto yang ibat balang buku jungu baro kawai ngitrwa hame ko try ya gajin ai ki bame ai bakin yang sakhi ya gajing yarab jung me yangi gajin tau ki bae kiban yap bat bakin pentrai kamru na kabanta jungi ya gajing penkhia sha gajing bom yap shu dau kres utrai jungi amen
utrai don ringkat bat pi Ringkat bat piru. to kan tu yala ki danot Litiu kisau to ngenang utrai ublay jungi Rasam hok bat kete. da shisha kalong basang hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu ko blay badan bor bat bom jikut namar leng ba ka jing sha stam ba pen em jung kon jung me ka prathai baro ka wei kalanang ban phla ya ka buram bom jikut jung me naba da ka bor ba phla jong ka dik phna me pen pau ya ka jing bishar jung me ya ka prathai bat ya ka bor jong uta yaw ba lasanar phna bat kumta kan rat rengkat bat baro ki angel bat ki rukhoj ngiru ngiangu adam yame kat ba ngi pen bana da ka jing kmen Bakut utrai, bakut ublek ipat, rembat bertek idam, daga puram jome. Ruayo sana syajong, ruayo sana klemkut, ruayo sana yublay junong ya royu tabawan aga kertem utrai beneng bertekidam daga buram jome ruayo sana syatrong ruayo sana klemkut ruayo sana yublay junong da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpad yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yaman sem jung me kum kam cher halor jangki bakin kalalong yangi gamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kaman snyo bha ula padiang ya ke jing sha shutam ula shim yokpu bad ka baingu yame ula kedia yu badula ya hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi haka jukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad ka baingu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chonga jong ga jutang batmai bat bom chikut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing map ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinged Trasin bangi bam yune uku Bani dia kani kakuri Ngipen benaga jingyap jong me kotra Dadadu namar kata ngi bapan menta ya gajing yap bat gajing mi pa chungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bat yakukuri jong gajing penem ngi daingu adam namar melanyo yangi babet ban yang akmat jong me bat ban sakri yame dak bas ngoret nge karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngin long ki ba penteli kawai dauman sembakoj Token mau kotrai ya kabalang chong me kabala priang hasatala ka prathai
Bato penjanaya ka ha gajing ej rangkat bada Francis ukpa bakut jengi uwal bat marwen yu bishop jengi kakanhun ki bishop bat barok ki lingdo token maulem ruya ki hanman ki para shenrang bat kentei ki baliyat hia dak bakerman ya gajing mipat bat ya barok ki balaklat no ha gajing isnei jongme to pediang ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibarok ngi kerpat ya me barangkat bat kamaret hisuti bakut kakmi jong blai ujisa bakut ukurem jongka ki apostol bakut bat barok kerukut ki belapen sengu bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gajeng embom cekut bat bengini ro bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hameu bleu pa badan bor ha gajing long ka we jong men sembakut barok ka borom bergajing ro junom la junom amen. Kumbalah kum yangi daw nong penim bad kumbalahi kai ngedektin blay nginud banong ko pa jungi ba ha beneng kalong ka bakut kerteng jong me Kanuan kahima jume kalong kamon jume ha ka kendau kumba ha beneng pa yangi menta ke jumbam jungi kabahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumba yuro lima bige beles ni yangi badwadi alam yangi sha ke jung penshoy handre te penlaj yangi na ke basneu to penlaj yangi ngi kerpat ko trai na ke jung sneu baro ha ke jung spon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro katba ngi dengap kmelenti ya gajing kerman bakoj bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar kejome kalong kaima kejome kabor bat korom jinom la jinom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pek yaki pop jungi hanro ya kajing e jong kabalang jong me bad ha kajing sbun jong me to ahya ka ya kajing suk bad kajing atali ka we kat kum kamon jong me mame bim bad basan shar junam la junam amen kajing suk utrai kadan barabor rengkat bad pi to ngini atrwa ya kadak kajing suk iwe ha iwe bad kajing suk bad pi Hakmi ukun lang brod jong ublay hakmi ubakid no yakipop jong kaprathai suk yangi bala shakot shaga jingkawai jong ukun lang brod kokan rat ngam shong hok ngam rum kapo kayo jinga han resh om tang nikti kaman sem jinga kan sakya hi kamat pat kasman kurs kan rupit kan ram yami shaga jingyan bom chukut amen. Kamat
atas nama Kristus. Kami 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 atas nama Kristus. Yamin Giêsu có lệ cho ngài, Giêsu có lộc cho ngài. Ngài có ngụ cả đêm, ngài có brom cả năm, cả jing kublay bat cả jing yoro yame ko Giêsu na kabanta kanay kalamat kabamalay hangi kabamangi nglayo banwana khamad jungmi banmi kumutaw nong panem jungi lawan rung ha kadanot ka jungi ai ba kane ka jingwan ka jume ha kadanot ka jungi ka Giêsu ngi so ngi piam yame ai ba kane ka jingwan ka jume ka Giêsu kanang ai boringi kanang panklan ngi bangilaban i ya ka jing embarem bangilaban i ya ka pop ka sang ka bangilale ha kane kisngi kibnai kibaladep kam tame ko Giêsu mantakis ngi mehikai ngi lengba ka ktin ka jungme bamangi ngi dai banlong kata ka ka bawan ra jing e ka ka wan ra jing isnei bat ka bawan ra jing kot jing khia hakiwe ai ba shisha ngi long kata ka ka ba pen kot pen khia ya ki para breu jungi ya ki para lok jungi ya ki para marjan jungi ya ki baying hasam jungi Giêsu be nginang yai duai kain na ka banta ki bapang ka basitam setelah ka perthei bamaki kin yo ka bor jong ka jingkta ka jungmi bakin kot kin khia akamet bat kaman sem nginang yai duai bangin ya sait ko Giêsu na ka banta ka jingkala ki bamot kinang pop setelah ka perthei na ka banta ka jingilong ka wei jong ki ying ki sem ki balapat ki balapra na ka banta ka jingsuk setelah ka perthei Giêsu be ngilong ki khon Kristen ki badap da ke jingkerman ki badap da ke jingtengan ki badap da ke jingsyania hame
Namar mame melong oblay jungi. Den mata kadaw hak ne kilmat barolang. Kum ki kon Kristan, kum ki kon ke jongblay, ki badap da ke jingkerman. To kan ngenduwai ke jingduwai, jing lekman jubilee jong snam ar hajar ar husan. Kok pau bahabneng, to ai bagi jingej ke bamalai hangi, hau kon jong me Jesus Christ. Jung bon kan kelang hagidanut jungi dauman sembakoj kan kersiu biang hangi ya ke jingkeman bala kerku na ke benta ke jingwan kahima jong me tuai ba ke jungai jong me kan pengkeladu ringi syagin luleng ka bom ju song taj ban bet ya ke sembai jong ke gospel tuai ba kita ke sembai kan pengkeladur na syapo ya ke jat penriu pada kepertai mariang barok away agar jingkmelanti batikana ya kebeneng bathamai kepertai bathamai bahawan dalak kibol jungkuman kumengno kaburom jungme kan tansan jinom tai baga jungai jung jubilee kan kersubiang hangi ya ki program jung jingkerman ya ga jungang nut bat ki atiar jingkum sew hapeneng ai baga taga juga jungai kan pansapriang ya ga jingkeman baga jingsuk jung nong suspa jungi hasatlak kepertai Shame ko blay jungi balakar ko junam kalong kapurong jungero junam amen kok pa jungi bahabneng kalong kapukho kerteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume hag kendew kum bahabneng ta ka jumbam jungi kabahala kesngi patama bengi kerengkan jungi kumban gerogi mab ke belas ni wingi badwat jalam wingi sa ka jumpan soy Henry depan lagi yang nak basne amen. Kublai Maria kabadab de chingai utrai dan batha balakar kuya pan pedek kente balakar kuya sok ko chong pa Jisu Maria bakho yakni jong lai tadwai nak benta jing kinong pop menta barak por kechiap amen. Kaburam hauk pa badaw kon badaw man sem bakoj kumba kalalong mamaning kong jumta barabor nam lai junam amen. Tong in yaduai Haka jingsbon jung me ko try topan khoj yaki danot jungi ba topan thamai yaki daki sakramen na baneng knang bengniyo jingi arab na kabanta ka med jungi menta bat kumjuru hakipor ki badangwan daw kris utrai jungi amen ngu ka kli pedang ke jingkerku ki jong utrai to ai ko blai bai snei baki pa jung me kinne barabor haga jing it yame bad bakin yo barabor na ke jingsbon jung me ya kata baro kabapan mentoy yaki daw kris utrai jungi amen utrai don rainkat bat pi blai badan bor baron kurku yapi ukpa badukun badaman sem bakod amen tolisuk ij bat syukri utrai daga jing ij mar jung pi mar kaliang Isramu ya ulai Nomor San Pusa Jisu halor ding pna melayam namar jongna agad no mehiyanga melashadu kata Kaburam hauk pa berkun mensim bukut kumba lalong ba menikong kunjum ta berabor junam la junam amen. Enyero utrai Jesus Christ nama